Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kawei ka longkmie na kawei ka shnong kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District ka la ngat ha jingshah leh khlem akor ha uwei u bar jylla ha ka rukom kaba ym da kham ju ïohsngew koit, katba ka dang shah sumar na ka jingshah buh bseiñ. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills District ka la pynrem jur ïa kane ka jingshah leh khlem akor jong kane ka longkmie ha u bar jylla, bad ka la maham tyngeh ruh ïa ki briew kiba ju kdup ïa ki bar jylla ba kin ïoh bsuh khlieh ha kane ka ri Khasi lyngba ka trei ka ktah, bad ka seng ka la ïathuh ba ka la pynher krad ïa ki bar jylla kiba don ha katei ka jaka. Kane ka jia 2 tarik mynta bnai, mynta September. La ju leh bunsien ha ki briew ha nga te mynta. Te naduh kata ka sngi 2 tarik te u wan ha ïing, u ong ban phah sumar kjat te mo ba buh bseiñ. Te la phah sliu, la phah ïa hynta, la rung te ha ïing don bad kpa ka jong ka khun. Te la rung te ha ïing, u ong tap ba ka jaiñ na khlieh. Da la tap da ka jaiñ na khlieh, u phah shem ka klan. Ong ïa kpa jong ka khun, ong khie leit pi. Da la wanrah te um pi, u pyntah na kti bad na kjat. Dep nangta pat ïa u kpa jong ka khun ki lap, u la phah mut sha bar. Te ïa nga pat u phah rung sha ïing shapoh kyndong. Da la phah rung hata ha kyndong, u ong ïa nga to shong, te nga la shong hangta, u la kynli. Te u la kynli ha kano kjat ba pang, te nga la ïathuh. Te nangta pat u ong to thiah. Te nga te ngam thiah re, nga shu shong. Te u bat la kti. Da la bat la kti nangta u la phah sliu, u la theh um, u la thap la met arsien laisien. Te naduh ta ka por ba thap la met hi, nga ruh la mut ban ïathuh ïa kpa ka khun, te ngam lait re. Ngam lait ïathuh re namar ba ngam tip. Long naduh kata ka por hi, te la leh kumta. U la thap la met, nga la kuñ khlieh. Te shiphang nangta pat, u la phah pi biang sa shisien ïa kpa de ka khun. Ïa kpa ka khun u phah leit tong um, u phah leit thoh dih ïap, u phah leit khar dih ïap shabar. Te ïa kpa ka khun ruh um shah rung re sha ïing. U phah ïeng beit te habar. Te nangta pat u phah rah, u shim kawait. U ong ki shim kawait, leit tong um sha. U kynli nyngkong u ong. U ong hano don ka um ba ka long um pat liu kumtu te ka dang mih. Te nga ïathuh, nga ong ka don shatei. Poh Jankti. Te leit poh Jankti, u la phah tong da ka um ha ka slawang. Te la tong da ka um, u la theh da khlieh, u la thap la met. Hata ka por nga mut ban kylli, tangba ngam tip, ngam lait re ban kylli ïa uta u dkhar, ba mut leh kumno. Te la dep tong da ka um, u phah rung te ha sem, ha sem, ha sem ma ïa trei kti kumtu. Te la phah rung te ha sem, nga pat ngam rung te ha sem. Te nga shu ïeng noh te ha jan sem mynta hi poh jan ban. Te tang kumta hi, ong ngan leit noh, te u ruh la bud nadien. Da la bud nadien, te tang shiphang la ong nga ngan leit shakhmat, ngan leit noh. Te nga ruh la bud nadien hi, te mar shu poi ha ïing la karha pat ti kpa khun ong to wan kloi. Ba phah wan to dkhar. La rung biang te ha ïing, u phah rung biang sha kyndong. Da la phah rung ha kyndong, u ong biang to thiah, te nga te ngam thiah re, shu shong, te u la thap te la met. Da la thap la met nga ta, u thap eh beit ding, la met nga sngew ba la pang met. Te nangta u ong, donkam dawai. Te nga te nga kynli ha kata ka por, u ong, nga ong donkam dawai aïu mo, te um jubab re, shu ong u kumne. Ban nai ïathuh briew re, nai ïathuh re ha bno bno ha u long. Tang shu ïathuh la long ba kam jem re kata ka bih bseiñ, ka dang ku, ka dang ku. Ong ka bih bseiñ, ong ka la poi hangne. Te tang kumta hi la shim na la kti nga, u la phah bat khymrai nga keiñ. U la phah bat la jrong patlun. Hadien nangta pat nga kylli, nga ong balei phi leh kumne, u la thap la met. Tang shu thap la met, ngam lait re ban ïathuh. Ngam lait re ban ïathuh te tang kumta hi u la shim na kti, u la pynbat noh keiñ, u la dep sei, u shu pynbat noh na kti tang kumta hi. Ha kaba ïadei bad kane ka sngi ba mynta na ka liang jong HYC North West Khasi Hills District, Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba kine ki dkhar ba wan naduh mynta napoh Nepal ki wan ha kane ka jaka ka jong ngi ban pynjot ïa kane ka mei mariang. Bad ha kajuh ka por ba kine ki dkhar ngi la ïohi la slem ba ngi la ïoh jingtip ba kine ki dkhar ki don ha kine ki jaka. Bad ngi ïoh jingtip ruh ba don ki Khasi ki jong ngi kiba kdup ïa kine ki dkhar. Bad nangta ruh don kine ki malik dkhar kiba ïadon bynta lang bad kine ki Khasi ki jong ngi kiban ïa pynjot ïa kane ka mei mariang ha kane ka district ka jong ngi. Te kumta hadien ba ka HYC North West Khasi Hills District kaba la ïoh jingtip lyngba ka phone call na ki para dkhot nangne napoh Lumdam HYC nangne napoh Lumdam unit, ngi la wan hiar mynta ka sngi namar ngi la ïoh jingtip ruh ba don uwei u dkhar uba jrong kti jrong kjat ïa iwei na ki para kynthei ki jong ngi iba dei na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki jong ngi. Na kata ka daw ka mynsiem jong ngi kam lah ban shah. Ka la hiar da la dei hi 3 kynta kynthih ngi la ïaid kjat naduh mynta napoh Dam haduh kane ka jaka ba ngi poi ha kane ka jaka ba mynta ba ngi la pynher ruh ïa kine ki dkhar sha ka la ka jong ka ri. Te naduh mynta hi nga mana iwei pa iwei i dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki jong ngi kiba don bynta ha kane ka kam ai, kiba don bynta ha kane ka kam ban ïa pynjot ïa ka mei mariang, sngewbha sangeh noh. Bad na ka liang ka jong ngi ngin sa shim ruh da kawei ka lad ka lynti ban ujor sha ka Forest Department bad kumjuh sha ki hima nongkhlaw ba kan ïa shim, ba kan beh krat ïa kum kine ki dkhar kiba long ki nongpynjot ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba ngi la ïoh jingtip na ka por sha ka por ba u syiem u jong ngi u ju ong ba ngim ju shah ïa ki poiwir ki poihap ba kin poi ha kane ka jaka ka jong ngi khamtam ban pynjot ïa kum kane mei mariang. Namar phi la ïohi ka la ïa seng shnong seng thaw hangne, katno tylli shuh ki ïing ki don hangne. Te na kata ka daw ki la wanrah bad khun bad kti, ki la ri bad syiar, ki la ri bad sniang ha kane ka jaka. Te na kata ka daw naduh mynta ka sngi nga ong ba ngam kwah shuh ban ïohi kine ki dkhar ha kane ka jaka ka jong ngi. Lada ngi dang ïoh jingtip ba kine ki dkhar ki don, ki dang poi ha kane ka jaka, ngin sa hiar kham bun ban beh krat da ka operation syndon ba ngin kyrwit katba shah ka kam. Namar ba teng teng lei ngi ïa kren da ktien, bunsien kim sngap. Ngi kren da ba shai ba ki dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi kin ym dei ban bieit ïa kum kine ki kynja poi ei. Namar kine ki don ïa ka jadu, ïa ka jadu kaba pher bha ban pynjot ïa ka long kynthei ka jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw nga phah ka khubor sha baroh ki dkhot jong ka jaitbynriew ba ki dei ban sian ïa kum kine ki poiwir kiba wan na kiwei pat ki jaka, kiba wan leh myntor ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi kum kita ki nongpynduwai, ki nongpynsumar. Hynrei hapoh ka jong ka pat de ki don ïa ka jingmut kaba sniew. Bad ha kajuh ka por ruh ba katno ngi dap ka mynsiem ba ngi phah ruh sha baroh, kumba ong mynne, ngi phah ruh sha baroh ki malik kiba dei ki nongpynjot ïa ka mei mariang. Nangne shakhmat kin ym bit shuh ban phah uwei ruh u poiwir ban wan bylla kit nong ha kane ka bri jong Hynñiewtrep lane khamtam eh ha kane ka district ka jong ngi. Lada ngi lap ïa ka kum kita, phin sa ïatyngkhuh ha kano kano ka por bad ngi. Lada long katba long, jia katba jia, na ka liang ka jong ngi ruh ban jia haduh une u pud ngin ym shah da lei lei ruh. Bad ngi la kren ruh da ba shai, long katba long, jia katba jia, ngin aiti ïa lade na ka bynta ka bha ka miat, ka pateng long briew, ki kynthei sotti jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kine ki ktien, khublei shibun.